sedang no jing mani jungi ni kapor. Hakaban kong ni pediang subha ipi baro sekini ka online service jong ka jing rakhi longkho snem anniversary bashis pa arpo jong ka junior CE society maukhar. Ni pediang subha khamtam ki hep ki baren ki badon hal ki jong ki yeng ki sem ki bolong ki khot bat ki banta bakong san jong society ki jongi bat kumju ru ya baro ki kmi ki pa ki jong ki kaktien ka jong blai ka ong tu yero yu namar ka jingle bakrau bor jong u tu yero yu katkum ka jing krau batam jong u tu gin phai shoblei ka jing roi ablei be pa ba phai jung ba beneng kislajat ba khoi ki jong mi wan ban demret ablei be ka ni ka por ni aingo yami ba misha ingi kin pa be bat mi ai ingi ka ni ka por ka bakodor ban mani yami ban syakri ka teng ba khoi ka jong mi kum ka junior CE society maukhar hagani ka jing rakhi ka jing dap shispa arpu snem ka jongka jisu be isnai ngi aingo yami ka jing da jing ker ka jing sumar ba ka jing tin lanti ka jong mi ya ka society baro ka wei lamba jong ni ka snem bat kham tame akini ki banai kin pa bi ki baladem ki ba breng ka jinglong jingban jong ka parthai bat ka breng ka jingbam sotho ka jingbam tikna bat ka jing arta tien ka dap ya ka jing im jongi brio bat ek society baro ka wei ringi aingo yami mami doran kat lambat ngi bat mi ai ni kalat kin pa bi sesisien ban syakri ka teng ba khu ke jomi ni doi ka jing lam ka jomi ka ni ka por ya baro kapor bat ya baro kinong sim banta kin pa bi ki badon banta haki banta ba pher jo ka jing syakri jongi ni ka por pengkantang mami yang ilang wi pe baro na ba teng jomi try no pe jongi Jesus Christ ni doi amen hakani ka por inyo ya ka pre-simnal hapo ka jinggalam jong Mr. Michael marbanyang bat ki parlok ki jong i bat hadian kata ngan kerpat iki hep ki barit ki balong ki associate member ki jong i kin subha banyalam ba puli ktien ka jong ublei bat hadian ki hep ki barit ladap ban puli ya ktien ka jong ublei ngan subha ban kerpat ya Miss Hilary Sengkrem ban yalam hakijing doai Ningkong do ngi ai ka buram ba ka jingo yu balai upaladala sumaringi nadu ka step perngap adu ka ni kapor tungi nyelet bangi nyarwai ban pendam buram yu balai naga jingirwai ka basan phuwe ka bangi na ban shem naga children's seminal tapat ngi yo banyarwai biang naga jingroi ka ba traphuwe Jing em jong na công sha
Mentapat benginyo en sim mentabiang naga chorus ban rio nyo bat kabalay po. Bapela, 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 trajisu longmu, bapela. Karnish kornislo, lato hakak tinjongmu, trajisu longmu, bapela. Bapela, bapela, Jisu long hanga, long sela sim jinsu, lay kawarula, upenel usumar, nakapokas lil, bapela unong sils bayaro, yutra. Ong ulong ba pela, ki ong ulong ba pela, sliuplay pati korhanen, ki ong ulong ba pela. Ulong ba pela, ulong ba pela, ai jing ban baru ai jing em natin ulong ba pela. Natin ulong ba pela. Mentapat ngin simta sa kajing rai ka ba kaddo kata ga number ka ba arpunyo ka bangila men sim na ka children seminal. Tulong mami kabor jong na lama jong ni panra, nong shun babun banjab yaki dabor jong ni nga
Tolong bana Jesu jambut, tolong bana atrai. Halakas liyame ngadu judam rungan yai. Nakabenta ka buram jo balay. Amen. Sam Sanpoe the cut by Sipo. Tu belong ka dono ka batimai hapo jonga a u blade but tu batimai ya kamin sim ka babet hapo jonga. Ka shiti shagi Hebrew ka linong ka bakat ar ka dekat ka bakat saw. Tu be brai ya ka jing long suk bat ki briu barok bat ya ka jing pen khut klem ka ta ulu un om yo iya utrai. Sam kindai dekat bakat saw. Tu ai ba ki ketien ka shintur jonga bat ka jing berkat ka dot nu jonga kenlong bala pediam swabha hakmat jongmir atrai umaus yang jonga bat ulong siuspa jonga. Ngait scam gila sha skor na ka ktien ka BM ka jong try na ki heb ki bret ki jongi to ngi lang khamat ublei ha ka jing duai. Kukupa jingi bahabaneng iwana khamat jome ni ka pot try kan rat ban aingo yeme ko Jesu ning ba ni ka por kupa mela isne benar kat bat ngi ha ni ka por bingi nyok bantei ka duan ka jing shakri na menta ka teng ka BM badan bor ka jongme atrai ngi aingo yeme ko kan rat mela dan kat bat ngi kisngi ba ri no baro ko kan rat hoi pa mem shimla e no ko pai ngi mela ri mela da me ke ringi na ka jing sne jing ma shim perthei kum jo ni ka pot try Jesu bingi la ben dan lang kum ni ko pa binyo banya Shakri penon beram ya kateng ke BM ke badan bor ke jong me atrai ngi aingo ko pa ba hagani sngi ba sngi ke bakar pang ko pa yangi kumki JCS mokhar ko pa ngi yo ban yele ikene ka anniversary ko pa ka badap shispa ar posnam ko pa hoi pa ka de ke jingalam ninti ka jong me ko pa bingi poi hadu kani ka por atrai Jesu ngadwai ko pa menang pesat bor ko pa kinong ket kambaro ko pa ba menang ai ki ka bor atrai Jesu binginang la atrai ben penkio ka gospel ka jong me sha jong bat kham jong ko pa to wat ino ko pa ngi betelinti ngi ko pa na do ki hep ki beret hadu ki basan ko pa binala ban ai ka babhata mi ko kan rat bengin la ban ya kalinti bidi biang ko man ko jong me atrai ngadwai ko pa men is a bandoring kat hani ka pot ko pa kan benta ka program ko pa nadu kinoi shim benta baro ko pa men ai ki ka bot tra Jesu ba ke baro atra Jesu ka lona ka jelam ninti ka jong me ba ka jing pesat bor ka jong me ko pa kham tam e ko pa ya ka shakri ka jong me ko pa ka ban sa yeng sa phang por ko pa ban sami ka khubor nam ta ka teng ka be embren bor ka jong me ko pa hoi pa ka jing pen khre ko long tang no brio ko pa henry ka jing pesat bor ka long na me ko pa to ai try Jesu ke ka shakri ka jong me ka ba kan sam ha preng jongi ko pa kalong ga jinggur khunam ta jingi we pi we kham tam e ki hep ki baret ko pa pingin la ban em panya ba kani ka perthai ko pa badap tang da ka jing sneer jing thalas da ko pa hoi atrai Jesu ngi aingo e me ko kanrat ben is e bandar ni kat ko pa bat ki noyalam ko pa jong ka balang ga jongi ko pa ki pastor ki nambas teman basan bet ki nong ket kambaro ko pa men ai ki ka bot rai Jesu bekin la ban penyat ko pa yiki ki jundon kam ko pa bekin la atrai Jesu ban pentulan ya ka gospel ka jong me ko pa kum jur atrai Jesu nam ta kari ba ka jai breu ka jongi ko pa ne ki menta ki frontliners ko pa men ai ki ka bot atrai Jesu ka borme ka ba khlain ko pa bekin la ban ai ban yadai atrai Jesu ban ai ki yiki ka bakin yalam ko pa namantai ki yangi ki riupat ba ko pa bingin la atrai Jesu bingin bot yaki jing yalam ka jongki ko pa atrai to wat ino ko pa yangi we pi we ko pa shemi bingilong ko pa na bai kini bro ngi pan ha ka teng be embedan bor ka jong me ko pa ma atrai Jesu la dangim la ban pan ko ngaman ka jong me na bai kini bro ngi pan ka teng be embedan bor chime time disgrace ubalong uju hinen menta pa chudu ki bam chukut ru amen Hani ka por lapoi pat syakwi ka banta jong ka jing syakri ka jongi pat kata kalong bagin yo sngo no ya ka jingkren na imises radiant sirnga ni subha shibun e bagin don na pleng jongi ni ka por ya imises radiant sirnga
belakloy ban pediang ka jing khot ka jongi ban sam ika khubor na tien ka jong blai hakani ka jing rakhi jing dap chispa arpro susnam jong ka society ka jongi ni pliang su bhai phi kong sekani ka jing rakhi ka jongi bat ni dwai bau blai unisai ban ron kat lembat phi kat pa pinang sam ka khubor pling ka jongi kram kan long ka jing khu bat ka jing yarap yang iwe pi baro namta ka jing tip ka jongi iwe pi baro Mrs. Radiancy nga idei nakabalang Presbyterian nang tay na mauro but ilong kum school counselor hasinot higher secondary school but akani ka por shua bagin poy sik bantaban sngap ikajingkren ka jongi an subha ban karpan ya i general secretary jongi i Miss Daman Shisha Suting ban ai ke report lengkon bat hadien ba ila ai ke report lengkon ngan subha ban khot pat ya Miss me barisha nongsi ban ai ya ka special number bat hadien kata Mrs. Radiancy nga inchashim ya ka mata ka jongi Ke report trikam lingkot ke Junior Christian Anniversary Mokhar nadu ka arphoi tarik Oktober 2000 khat khandai hadu khat pratarik Oktober 2000 arpho la seng ya ka Junior Christian Anniversary Mokhar de Miss A.W. Thomas ho January khat khandai spa kani kalong ka jing seng khanna baningkong e karilom khasi bat jaintia kalong ka seng ka bayara bat hikai ki hebret jong ka balang ban mani bat shakri yokris ka balang bat ka jait ben rio ka society ka trekam lingba kini ki committee ka general committee ka executive committee bat santali ki sub committees kata ka program sub committee ka cleanliness sub committee ka music sub committee ka lookout and visitation sub committee bat ka social and recreation sub committee ki kam ki ba ka society klala ban pendap lingbau news nem ki long kumni harum ka beringkong ka society kala penlong ya ka jingyat carol Christmas Carol haga khat khandai tarik December 2000 khat khandai haga por khatwe baje men step na phalau yeng mani haga bai pastor ban penshai khan ilayalam haga jing duai kum ka jing sidang ya Carol ayo ban I light refreshment shabaro ki bapoi ka baar apenlong ya ka midnight Carol service haga ar pasau tarik December 2000 khat khandai haga por khatwe baje men mien hayeng mani haga bai pastor sinrop lang shabong ila sam ya ka khubor Christmas ka balai Lala ban penlong ya ka jingseng Christmas haka arpusan tarik December 2000 khat khandai haka por nyo bajimen stem bat layo ban sam ya ki Christmas gift shabaro ki hebret bat baro ki bawan jeng ya seng kabasaw lala ban pha nongket kam sha ka general committee ka Mokhar Church CE Union bat kumjuru sha ka Shillong Christian Children's Rally na pedeng ki khat na ka seng kawasan lapha delegates sha ka KJCE Union Convention kaba Henry Phuwei hakitarik Lifeway tarik Jan 2000 arpho hadu tarik Feb 2000 arpho haka balang Junior CE Society balang Presbyterian Menthong sha ka jingiseng samla Shillong Rilom Presbytery haka tarik phra hadu khandai February 2000 arpho haka Senior CE Society balang Lom Shiam sha ka jingiseng samla KHP Sinat Sepngi kabala long haka arphoi tarik Feb hadu ka arphulai tarik Feb 2000 arpho ha ka jingseng samla balang Presbyterian lom sokhlor mairang Presbytery Kaba Henryo la penlong ya ka jingseng Easter Sunrise Service ha ka khat tarik April 2000 arpho ha Mission Community Hall por Henryo bachi AM lingba ka online service ha ka balayo ya ka jingkren na Reverend Dakham Pair lingdo maulang Kaba hinyo ka society ka jua ya ka JCES Educational Merit Award chaki khenna ki ba pass bha ha ka class 8 but ki bayo ya ka highest percentage da ka jing eyes ngobha da ka pisa rupees lai 1000 tingka ringkat bat ka citation ka balong shi banta ban pencilor bat I man si mi ki khenna ban le bha ha ki jing pule jangki ka ba phra kum ka dak ban ya kershan lang ha ka baya khun ya ka khlam COVID-19 ka society kala ai jingerap da ka ban no sin yang arpho 1000 tingka sha ka chief minister relief fund
kajing trekam ki subcommittee hakani ka snam nakadaw chong ka khlam covid-19 ngim shim lala ban pendap lut yiki kam kumbala thmu henre ka tu ka ni ki long ki kam ki ba ki subcommittee ki julia ka program subcommittee ka society lingba kani ka subcommittee ka jushna yiki program jinge sengkhna haying mani bat kum juru sha KGP girls hostel man laga quarter kilayo ban penlong ya ka Bible drill, hymn singing festival, but children's program hapo kini kibnai. Lingba kani ka subcommittee ka jupen shluru ya ki khenna ki balong ki associate members ki badan ya ki sub ki bapher ba kin mi shkhmat ban ya shim bentalang bat ka jinga sengkhna ka jangi. Ka babi cleanliness subcommittee ka society lingba ka subcommittee ka jupen ben bat bo sentio man la ka sngi utrai hayeng mani ban pen itanat ru ya ka jing shakri bat mani blai kumju ru ha badan ki jinge seng lingkhu snam jong ki we pat ki para CE society ki badan hapo ka Maukhar church CE union ka basi lookout and visitation subcommittee ka society lingba kani ka subcommittee ka jupen long ya ki jinglet visit bat pen long jing duai ya ki member ki bapang bastam bat kham tam e ka julet ngolam ladadan ka jingklat no ki dkhat bat ka ju ai sentiru habadan ka jingklat no jang ki members jang ka bat ringkat ka condolence message kabati music subcommittee ka society lingba kani ka subcommittee ka ju ai ki jingroi karpang bapher ki balong hapo ka society bat chabaru kumju ka danru ya ka praise and worship team ka bajialam man ka step shwa ban sedang ya ka jinge seng khna ka society ka dia subcommittee ka jupen shlur bat ai bentai ki khna ban penjanai shushu ya ki sub ki jangki ha karwai bat ka put katem social and recreation subcommittee ka society lingba kani subcommittee ka jupen biang bam ha badan ki program bakarpang jong ka society lambat ki we ki social activity ka society ka pentelun ye ki kambaro kumni harum ka society ka dan saujat ki fund kita ki long ka general fund ka reserve fund ka jubilee fund bat ka active members fund ka report jong ka jingkhen jing dia jong ka junior Christian Anniversary Society Maukhar Kapeni ya ki jingyo bat jing pelut kumni harum haki sau tali ki fund. General fund opening balance shilak lai pinyo hajar sau tingka. Ka jingyo khandai pupra hajar spa tingka. Baro lang arlak lai pusan hajar spa sau pun riu tingka. Ka jing pelut kalong shilak riu pinyo hajar riu spa lai pun riu tingka. Basa riu pinyo hajar riu spa shpo tingka. Kadan ru ka fix deposit shpo hajar tingka. But ya kasut kaletsha ka JCS Maukhar Merit Award. B. Reserve Fund Opening Balance Arpaway hajar sau spa san pusan tingka. Jingyo khatlai hajar lai spa henriu pulai tingka. Baro lang lai pusau hajar pra spa khat pra tingka. Jing penlut dan jing penlut. Kabasa kalong lai pusau hajar pra spa khat pra tingka. Ka reserve fund kadan ya ka fixed deposit ka belong arlak arpau hajar hanyo spa khandai pu pratingka centenary fund opening balance kalong hendru spa tingka but shimdan ka jingpenlun fixed deposit kalong arlak lai hanyo hajar khandai spa san pu pratingka active members fund opening balance shpo hajar spa tingka jingyo hendru hajar khandai spa tingka baro lang kalong khanyo hajar shi spa tingka jingpenlut shi spa hanyo pun rio tingka kabasa kalong khanrio hajar khandai spa arpu sau tingka hakabakut kum ka society ngipen pau ka jing sngongu ningkong yu blay ubala ri la sumar ubala kerkhu yeki kambaro wat ladangim shim layo ban pendap lut yeki kam how news nam namar ka jing dan jong kani ka khlam ngingets kem ru balingba ini jing persang ibarat kum ka society kan long ka jing kerkhu ya baro ki bayadan bentalam bat ka jeseng khna khamtam ya ki hep ki barat ki balong ki bent ka benta ka bakong san jong ka jing shakri ka JCS changi ka jing khublei ka let ru shakinong sharai ka balang ka Maukhar church CE union ki balong ki ba ai man siem ban betin lenti yangi ngi ai khublei ru ya baro ki dkhat ka balang bat ki tu ki baju kershan ya ka society lingba ki jing duai bari jongki kum juru ya ki tu ki baju kershan yangi da ka jing ai jongki kum juru ki bala ai da ki sentiu ki khiu sentiu bat ki we
Nyai kublay ye Mrs. Radiancy renga ibalakloy ban pediang ya ka jingpen bet ka jongi kum ka society ha ka ban sam ya ka khubor na ka ktian ublay lingba ka ni ka janmien. Ka jing kublay ka ledru shabaro ki nong ishim benta ha ka ni ka anniversary bat ki badan benta ha ka jingpen bet penbiang ya ka ni ka jing shakri anniversary lingba ka online service ka ba shispa arpos nem nyai khubleiru ye ki active members baro ki blakloy ban yakit ya ba lang bat ban pentelun ya ka kam ka babon jong ka society nyai khublei ya baro ki kmi ki kpa jong baro ki hebret ki ba pinslur bat pha ya la ki khon man la ka sande bat ka jeseng khna ka jongi bat hadu ka ni ka por ya ka bangi yo ban rakhi ya ka lingkhu snam ka ba shispa arphong ha ka bakut e ka jing khublei ka le chabaro i we pi we ki dkhat ka society na do ki baret hadu ki basantam ki balong ka daw ka bakong san jong ka jing trikam ka society ki ba ya dan ringkat bat ngi bat kum juru ki bapet ya kani ka online service ha kani ka por ban ai man si mingi ka society bangin nangla ban IT khamba shushu ban treasure hem ya ka kam kenran to ai ngu yu try na mar ulong babha na ba ka ching isne jang u kalong bom chukun jing roi sam shi spa lai phun riu khat baning kong amen. Jing em jong ye kum ki bril balasios pa duble ka dei ban long ka basuba bat klem thodak en rengi sham ba kam long kum ta ka dap dang jing tho bria ngi ngob ha ki jing lien basni kum ta ublay ni sakma Jesu hong le shepherd hey belong sin ran ru yaki way kum ki sentiu baret ba pu ba i thiang ya jing yêu bi u trai ai ngin nang ben sa pryang da jing long ba pha jong i ya u trai ngin sa khi bat ba ling ba jong i thầy yu trai kan yo i da ka jing en ngin yai trai la ka jing em ngin ai shu play kat ba ki dang ya ki por ngin trai ngin om mang swai tat ha du kasni ka jing wan ar sin utrai ku trai arab yangi bangin long khna tips ngi yaki ba halor jongi angin nang ban burom yaki ker khu jing im jongi ka ba man la kasni knang ba ling ba jongi ki we ya mi kin yo i da ka jing en ngin yai trai la ka jing em ngin ai shu play kat ba ki dang ya ki por ngin trai ngin om man swai tat ha du kasni ka jing wan ar sin utrai
cha bơ thay tân long sen ran ruya ki wei kat ba ki dang yat ki bor ngin tre ngin man swai tat ha du kas ngi ka jing wan ar sien utrai I president iba penyaj ya kani ka jinga seng ha kani ka por ki nongkit kam bat ki dukot ka JCES Maukhar ki hep khna ki paralok samla bat ki parbangai baro ngadap da ka jingkemen ka bakrau bangala banya don rengkat bat pi ha kani ka por ha ka jing rakhe ka jong pi ya kani ka anniversary jong ka Junior Christian Endeavor Society kani ka long ka jinga seng ka bakerpang bat ngadwai ba ublay undar rangkat bat pi hakane kapor kanang banginang yo ban mat ya ka bor ka jong o bat ngadwai ro ba ublay unang ay pi ka jing start ka ba kenjaman sim ba pinang la ban syakri ya o te ka kubor lingku snem ka bang apan kre na ka benta jong ilang hakane kapor ka long na ka kitab sam ka ba shispa dekot iway hadu san bat ka pang ka long ka minsim ka ba yaro bat ka ba aingo ngan ong biang sa shisin ka minsim ka ba yaro bat ka ba aingo de shwa mini ya chaprang tungi na pendem ha ka jing duai ngine duai ublay buk pa jing yu bahabneng utrai ki met be ki minsim ki jongi bot utrai jang ka kambaro ngi aingo me ko try na patana ka por ka bokordor ka ba mesha ngi ki khun ki jong me bangi la banya don langkum ne bat bangin ai ka jing ro bat ka jing mane ki jong ye me ni duai ko konrat ba men ker khu ngi ba bangin pen sngowi ka ktien ka jong me ngi yo mat ya ka bor ka jong me ker khu ya ka JCS Maukhar beginang yo bor ha ka jing shakri ka jong ki ya ka kerteng ka jong me ye ni ka por baro ngi IT he ki sangti ki bedon bor ka jong me na ma ka kerteng jong jisu ngi duai bat ngi panro amen kasam ka bashispa ka long ka way na kisam ki bangi iet ban pule bat kum ki hep khna kat nong isngau tanat ban pule lendet ya ka to kasam ngaro ngalalong khna kum balong lema phi bat ka ne kasam ka long kasam ka banga iet ban pule bat namar kata ublay ula pension ka do nuot ka jonga ban keren na ka ne kasam pitep ka ne kasam ka de ka him la ne ka jingrwai yaro bala jurwai ya ka ne kasam ha ka por baki lingdo ki wanra ya kita ki jing ai jingo jongki ha ka duan ha ka temple but ya ka ne kasam la nyau ya ka kong kasam ka ba kraw tam ha ka ktien ka jong ublay pitip manu batho ya ka ne ka kitab sam ha ka jing shisha ngim tip manu batho ya ka ne ka kitab sam Henry haka dukot ka baningkong bat ka basan latho ang to baya ka ne ka kitab sam latho ya ka pertai baro bat pateng la pateng benriu kani kalong ka jingrwai jong ka jingyaro bat ka jing sngongo bat ka don ka kubor ka bajiliu ba na ka benta jonga bat jongilang baro bat kane ka kitab samro kalong ka sam ka bakodor ba yaki kun Israel ha ka to ka por bat ngadwai ba ha ka ne ka janmet ro ba kane ka sam kan kren yaki do not bat yaki mensim ki jongi kane ka kitab sam kapan kan mawingi baro bangi dei bandon ka mensim yaro bat sngongu ya ublay namar ki jingker khu ba uthe ha ka jing im ka jongi halaki jong ki jing im ki beshimet ki jongi haki yeng ki sem ki jongi haki jing pule ki jongi pimat ne ya ki jing kerku ki jong ublay balada kalong kumta kane ka khubor hane ka janmet kan pen kan mawingi sa sisin bangi dei ban wana khmat ka khet ka jong utrai da ka men sim jong ka jing yaro bat ka men sim jong ka jing aingo bat ka longru ka khubor na ka benta jong pi ka JCS Maukhar hagane ka jingra ke lingku snem ka jong pi
Bengin pai shu ublay daga men sim jong ka jing ai ngo bat ka men sim jong ka jing sngongo ya ka ei ka ba ublay ulale ha ka society ka jong pim bat ha ka ne ka por nga kwa bengin ya pet kendiat ya ka ne ka sam bengin parya ya ka bat ngila ban parya ya ka ha ki lightly ki benta ka baningkong ban ai ngo daga jing kemen dkhot iway bat ar ka baar ngilong ki langbrot ka jaka plang jong o ka dkhot ka balai bat kamat ka balai turung sha ka kherdop da ka jing ai ngo dkhot saw bat san ka benta ka baningkong ai ngo da ka jing kemen dkhot iway bat ar kumbala kedo ka basdang ka ne ka sam kalong ka sam jong ka jing sngongo namar ka don ka jing ya dei bat ka jing ai jingo ha ka temple la da pi pe iki kot ba pareng ke jong pi la tho ong to kum ka temple thanks offering ha ka ba ki ni ling do ki wan ra i te ki jing ai namar ka ban pen pau ya ka jing sngongo ka jong ki ya ka ei ka ba ublay ulale ha ka jing im ba ka jaj ben reu jong ke Israel but sure la pi pule ya ka ni ka dkhot ka baning kong ba ka baar pin i be ki don shibon ki kitin yaro ha ki ni ki dkhot kum ka nuksa to ya kan ot ngau tanat ya utrai to shakri ya utrai daga jing kemen bat to wan na khmat jong o da ka jing rwai ha ka jing ai lenti jong pi kum ka JCS mau khar u blai ula kirkhu e pi ba pin ya roi hadu kat ne ula ya lam ya pi leng ba ki ni snem bat bon na pi menta pi long ki nong ya lam jong ka balang bat kane ka jing seng anniversary hakane ka janmit namar kata kalong ka kabuk siar bapin ai ya ka jing ai jing ya ro ya ublay bat bapin penlong ya ka jing doi ai ngo ya ublay daga men sim jong ka jing kemen bat ka jing ai ngo kamat ka baar ngilong ki lang brot ka jaka plang jong dkhot ka balai haki dkhot ka baningkong bat ka baar kilong ka jing khot sha ka jing sngongo ka bakamen rai hakan ka dkhot ka balai pat iyo i baka ai hengi ya ka daw jong ka jing le kamen jongi ki khon Israel haka to ka por ki don ka daw ban ai ngo e yo blay namar bu ulong unong thau ujong ki nang ta ulong usie mu jong ki bad ulong ru unong up lang brot jong ki but uniu nong ruai sam u ring dur ya kata ka jingya dai hapadang ublay but ki khon Israel ha ka to ka por but kane ka pen pau ya ka jing sngo shngang yangi ba ublay udan rengkat but ngi but ba ublay u iet but usumar yangi but ka jing kali ka ba phila ban kali kalong balay ngi mani yu try ha ka ne ka por ka jubab kalong damar ba blay ula thau yangi haka dur jong uhi ka kitab Genesis ka ong kumta bala thau yangi haka dur ka jong ublay hi bat ngilong ki khon ki jong u kumusim ulong unong sensyar halor jongim kumunong ap lang brod ulong unong yalam bat usumar yangi kum ki lang brod ki jong u namar kata ngimlong marway ngilong ki khon jong o bat usumar sukherengi kum ki langbrot ki jong o kum ka JCS mau khar ngakwa ban penken mau yang sa sisin hagane ga janmet ba utrai Jesu ulong ro unong ap langbrot babha jonge hagine gi snem ke bala ya ke bala leit no philamat ya ka jingalam ga jong oblay haga balang ka jong phi ulay alam ya phi lengba kita ki ki bajai jai ulay alam ula sanran ya phi lengba kita ki phalang ki bijar ngam bat phi mat shisha ya ga jingkar hai gi jingkar kho gi jong henrai teng teng kedan ka por bengi haban yai lengba ki jing ngi haban yai lengba ka jing ma bat kum boong u debet hakasam ka baat pulai ka khot ka basaw phe ban yai lengba ka ta ka them ka sarngeu ka jing yap kum ki hap ki baret phila ban mudur haba phi yai lingba ka jingma lani ka no ka jing ka ka ba wan ha ka jing mot ka jing perkhat ka jong phim ka de ka jing shep tieng ngi shep tieng hadai to kan mau
ba Jisu kum unong ap lang berat wabah ujongi i no ingi uyalam yengi uyada ingi badan kapor bah bangi ukelepat yengi ukenti yengi ba upelat yengi nagi jingma baro namar katakan mau ba pi pemlong marway ublay udan rekat bat pi bat usumari pi kabenta kabalay bat kabakat do turung syaga kerdop jong o bat ka jing aingo dekot saw bat san unong ruai sam ukhat iki nong mani blay bagin rung syaga kerdop jong ko temple kanang bakila ban ai ya kita ki song ki jong ki ya kita ki jing ai sngongo ki jong ki bat bagila ban penlong ya kata ka jing ai ngo ki jong ki haka yeng ka ba khoi ka ba kentang jong ublay haka ketin Hebrew la pendam kam de kini ki arteli ki ketin tehila bat halal bat ka jing mut ten rai jong ki kamut ban yaro ban le risa bat ban kirku ya utrai kendian ngasukwa ban keli pila jumut dur haka no rukom pen kirku ya utrai haka jinglong kena ke jengi le singi parkhat kumno kan mangi ki belang long tangki hep ki berit lani ki kena samlangin kirku ya utrai hende ka ketien ka jong ublay haka sam ka bisi spotlight ong komen sim jonga to kirku ya utrai kamot ayu ban kirku ya utrai habing ang ban kirku ya utrai kamot tangga jingya ro ka bami na sabar hende kata ka bami naru ka dok note ka jongi haka bangi IT la de ban kirku ya ka kerteng ka jong o namar ka jing bha bat ka jing le isnai ka jong o bat ka daw jong ka jingya ro ka long namar bu utrai ulong ubabha bat kumu belai jong ki Israel usumar sukherengi uyadayengi naga jingma jingman saw bat upendap yaki jingdon kam ki jongi baro nang ta shu la da pipait ya ga ngi dekot saw bat san nyu iru ya ka jing isnai ki jong ublay baka ne bom jukut bat ka balai ka long baka jing shisha ublay ka ne pateng la pateng benrio ko kinong yalam bat ki dekot jong ka JCS Mokhar hato kato kam long mo ya pi hakane ka jing rakhe shispa arpo snem ka jong pi baling ba kini ki snem ki bla late no pila mat ka jing bha ka jong utrai ka jing it bat ka jing isnai ka jong ublay kam jukalla lano lanuru ka parthai ka laban kala ki jing hikai ki bathamai ki laban pen kalai ki jing mot ki jing parkhat ki jongi hendrai ka jing it bat ka jing isnai ka jong ublay ka yaine bom jukut nang ta shu ngi iru ba ublay kum ba ula kirku iki long shwa ki man shwa ki jongi kum juru ublay ukirku ingi menta hakane ka pateng bat ka pateng ka bandangwan namar kata ka ne ka kitab sam ka aimen sim yangi bangim day man syapting habang ikut ya kalengkor ka jong utrai ngim day man sngaw khna bingin parkhat o ngampat biang ka jingnang ka jing start ngampat biang ka snam ngampat biang shibon ki eki hendrai tongin kan mau bakum ba ublay ulayalam yaki basyakmat ki jongi kum juru un yalam yangi bar ka ka badon kam yangi kalong bangin pendam yala di ho ublay ngin pan bor na bangin pan ba ublay un aingi kita ka jing start kanang bangila ban tray ya ka kam ka jong namar kata ngim day ban kenria na ka kam ka bala pensyat hakitar peng ki jongi hendrai da ka mensim jong ka jing shlur ngin pai shu blay bangin IT la de kanang bangila ban long ki syakri ki jong bat nga duai ba kum ka JCS Mokhar pinang yo bor pinang yo kata ka mensim ka ba palay ka mensim ka ba IT lut ban pen ya cha parang ya ka kam ka jong ukenrat to nang ya cha khamat bat to tips scam bo try udon rangkat bat pi to ublay un kerku ye pi ka JCS Mokhar naga benta ka borom ka jong amen tungin ya duai ublay buku pa jing yu bahabaneng sa sisian ngi wan man pau khamat ka khet ka jing isnai ka jong me but ai ngo me ko kan rat na mar ka jing don rangkat ka jong me but ngi ha ka ne ka por ngi mat ya ka bor ka jong me ngi mat ya ka jing yalam ka jong me but ngi duai ko kan rat ba ka ne ka khubor ka blapan sngow ha ne ka por kan su thet ki do not ka jongi khanang bangin sngow thu gin ko trai ya ka bor ka jong me but ka jing yalam ka jong me but ya rap but ai bor ngi ko kan rat ba ka ne ka khubor kan ai men si
sim shu ingi bengin nang ban IT ya lagi jong ki jing im ke jongi bengin syakri ke kerteng ke jome kerkhu ke JCS mau khar bekinang yok bor kin ya chakmat klem da shapting but klem da rit min sim try jisu sashi sento shim ke buram shalede ko try na ke kerteng ke jong jisu u balong utrai bu nong pen emu jongi amen. Hakani kapor ya ai kublai shibun ya ikong radian sirna namanta kani ka khubor kaba long ka jingker khu yangi kaba pen kan mau yangi kumno bangi dai ban ai ka jingero yo blai mar ka jingker khu ba ka jingle ba ka jong u bat khamtam yangi kum ka society hakani ka jingat nanti ba shispa arpusnem kong kublai shibun bat ngidwai boblei unsi ban kerkhu yepi ba pinangla ban ai ke jing syakri ke bab khamba bat ke penun buram yoblei rengkan bat pastor ibalong kurim jongpi bat ublei unsi ban kerkhu ru yaki yeng kasem ke jongpi baro hakipor ke banangwan baro ke jing kublai ke leitu syabaro kitu kinong simbanta ke blai simbanta ki banta baper idwai bu blai usai ban kerkhu yepi ba pinang la ban ai ka jing syakri ka babha bat ka panon buram yau blai hakani ka por ngila poi syakbanta ka bakut jong ka jing syakri jongi ban ka bapun kut ye ka jing syakri ini arwai lang ye ka jing roi ka ba nyu pun riu ka si pledge song ka jing roi ka ba nyu pun riu bat hadien ngladap ban roi ye ka jing roi in subha shibun ban kerpan i Mr. Diwar i balong i senior advisor jongi ban bu iki baro a jing roi bat ban airu da ka jing kerhu penwai Daka basanya Jisu Krisutrai ngadu ayon yalam borya ngaun ai ngakular ban persyang monjong uban le koji sunong pen em bát ngã tu song nghe jing em man la kas ni pen long jing kular ban pulik tien u blai badu wai jar jar ngàn cơ san jing mani palang u blai bat shem ya la benta dat mu ban sakri ya ki wei pat men sim ngan wa lam sutrai da jeng im ngan sakri ngam ben nốt ban ai ya ri ngan yai ken mau a ki jeng du wai ban pen yar jeng long si para ha utraiต้องอย่าไว้เนาะตัวตรายนักวิถีหับเด้งจงอาบจงพีหับางอิมดันชุมักมัดปาล็อกฮีปัตตัวอารูบากับอีบาจุมเล็กป้าจึงไอจุมเล็กคนมันสล็อกที่ยังใช้บอจุมเสียมบักโคดตรงนี้ไล่หัวเวโดนการบางอีบาล็อกอีคนจงกับJCSมอคาร์ฮอดไปกินโคดกำลังสลักกับพุทธนาโดมันตาสุบมจุกดรูอาเมน